Khublei api baroh ngade imarina kashnong tra jo ngade na lectura bat ngapnyang smubhaya pi baroh shakni channel jonga like tera roots menta kasni ngan peitkai api yaki jait dong ki badang mi thymmai shani bat yaki ngilah ban khodru kita ki smart city biang ban imbat bansa hukum kini kidong kalong bangila ban shem ya baroh ki bangi donkam ha kacu ke jaka nuksa hukum ki apartment ni kita ki yingsa ki jaka tray ki school ki shopping mall ki cinema hall ki restaurant ki park bat kum ter bat da kabadon langkum ni haju bat hajan kapensuk shibo nya keji mjungi ki breu bat hakikam ki jam jongi ki paman kasngi sakawe pat kabe itnat ikum kini kidong kalong balashna yaki da kapaperkat ya kajing bha kamariang kin chuklet ban penjer ngam yaki bat thung saudong da ki dieng nga itnat pite bakila ban penkut bat buom kumne kam tam dileh ke poliur kan pengat phi ha kum kini kidong kibri ki pendon kam bhada ki cycle phi na kata kadau ki bu ya kini ki jaka pensange cycle ladang ngambakla kini hang ne baroh aliang kide ki apartment bat ki office biang baham deh bayajan. Oh, pet karukom shnaya kita ke jintayin. Ki kun kong wan kum ni. Bat pio I la shnaya kida ke yit. Oh, pet kakor ayu katayan tay ke pelun. Ali ngini lik pet najan. Umyo ibha tu pi apa? Ngai kumbadon kisyuki bat kimit. Kalak bande ke mo. Hang ni la tho group zone. Oh, kadi kum ka kinja jaka tray plem pi. Bat kadon ru ka internet connection. Bat pitem ngilah ban shimwaya ka. Ngilah ban wan tray, ban wan krekot, ban wan jinyalang, ban wan phone. Bat kum ter kabiang bha deh ti men dapat ngan pin iaphi saya kani kwe kadong kabangila ban shem hang ni hakanong ba wan pi ngine lek pe don ayu deh kani kadong ba best pensa ni ngila ban khot ya ka de da ka smart city tang ba kila ai kerteng ya ka da ka city life bat kaba itnat yakum kini kidong kalong bangila ban shem ya baroh ki bangi donkam ha kaju kanihi ke jaka wan pi ngini yat kai lang bat nga ha kani kadong kabalong kum isnong rit kabadon ha pedeng kani kanong ba pio I kadon la ka jong kapak ha kabaki brio ki basahang ni hajan kila ban pendon kamya ka klam jing bat ki kun ki kiti jongki kila ban man yelek kai hang ne man kajan miet kabanga itnat bahapat kalong baki thungshi bon yaki dienga kani kapak kishna ha kata gurukom baki perkhat deya kamariang nga itnat pite ya kani kadong bat ha kapolyur ngilah ru ban shem ya ka bat ya ki fountain pio I kita yang te ki jing te yeng bajrong badon hapdeng ki de ki jaka tray phi bat ki brio ki batray hang te ki de ki basa ha kini ki apartment ki badon hasau dong jong kitu ki jaka tray bat kanie rap chi bon ya ki nong tray bakilet syaki office dah kabayai dah kekejan om taki kali
Bat kani rap shibun ban penduna ya kejingjak liakal air. Kibrio ki baterai hang ni ki don bok ba pimo ban yok sa ha kom kite ki apartment ki bahe bat ba internet. Pet si ka ikut ba kum tei namar ha kum kini ki don karu kom bernyut ka ba biang ba. Kibrio ki basa hang ni ki don bok ba pi namar hang ne hajan kadon kani ka shopping mall ne ka yau ha ka ba kila ban wan thiet jing thiet da ka ba suk wan ngin lei runga pedeng jongka. Oh pet kata ka jaka hang ta pedeng ka kelut pi pad hasau dong jongka kidon kidukan ba pher kadon ru ka jaka ha ka ba kibrio kila ban chongkai bat chongthad enda kila dep thiet jing thiet kadai ru ka jaka ha ka ba shiparalok kiwan ban penlut por ngiti dan por hi ban chongkai ali ngine le irung ha po kita kidukan. Wow ka internet ba po. Pet kadai kedukan badi yaki umso bad yaki so. Kani hang nipat kadai kedukan badi yaki sneakers fi. Bad ish pet kiduna dor hado jinsan 4%. Tang bawat la kata kidang rempi. Ni pitip namar bakani kayaw kahe ngas ngokum banja ban. Bat kat siya bangapai kidon bun jat kidukan. Ha pedeng kani ka shopping district ngilah ban shem ya ka pelau ka bakalut bat ka baheb ha. Ngadon hang ni piyo iya nga nang tuna jrong. Day mga hang ni barakti. Kumno kumto ngatray siya kani kaliang impat ledpi. Kani ka jaka ka longkam hajrong. Ya no wood pi yo sep no ka sengi. Nang ni na jrong ngila bani iya kati ka supermarket ka bakerteng Carrefour. Ngan le chong thai sa shisien hang tai phi namar bangala thai ki kjat. Oh pet kate hang te ka jing te yeng balong kun phi oi kade ka office phi ngamla mudur ta phi kumno kan ne ha bakun kumte. Wan gini lek pet ya gitu kijing te yeng na sya ni sya jrong. Lada dei baklan temo la kwa banet ki sya do sya te sya jrong do. Pet ngatharai ki jrong shi spa sya yanga. Ish pet ki bu ya kini ki light surok bayok boarding na kasngi. Iplam deh kata kajing penuan dor ya kata kajing teyeng. Hakum kini kidong kijudon kiskol ru ngatharai kata yang tey kajing teyeng kaba ipla kari ke skol pi netip yo dai ke office ne ngayok ngawru bakadon ka cinema hall hakani ke jaka tang bangam tip kadon hae. Ngutenan ba pi banyat kai hang ni pet ki penlong ka phalau ba he wat hang ni hajrong ru ngila ban wan shong thai bat shong pangat hang ni kamtam lele ka por liur.
syang tat shua shi phang hang ni namar bang la that gayat petse kinang tay thymmai shu ya kita ki jing tay yem bat ngatharai dei ki office phi tang ba nda shupet kum tay pat ka ikum ka stadium penban ti tang ka to phi shpang kani ki jing pen I jonga ya kini ki jait dong badang mi thymmai ha ka bangila ban shem ya baroh ki bangi donkam ha ka ju ka jaka bat kani kaya rap shibun ban pensok ya kinong syang shinong. Bye bye. Saya syungsuk baroh bat sungba bat klik men subscribe ha ke channel jonga like Terra Roots. Bye bye.